Kasing Samla Shnong Mawkyrwat Southwest Kasih Hills District. Haka Henry Tarik Ukala Lingkot Arja Arposau. Kala yok ban penkutno ya ke Jingrakhe Dap ya ke Jingdap Lai Snem jong ke Jingyai Lenti jong ke Sing Samla Mawkyrwat. Dak babu ya ke Phang ki Samla ki nong pen pha bat ki nong tre ya ke menta mat kalawei. Haka ba uba Renikton El Tongkhar MLA ke Mawkyrwat. Ula long kum ukong san ubalawan penkutno ya ke nikatayo lekmen jong ki Samla Mawkyrwat. Ka Seng Samla Mawkyrwat kala yok ru ban penlong ya shibun ki jingpen bernya habaro shitayo haka balas dang nadu ka arpolai tarik no pra arja arpolai bat penkut no haka handru tarik ukala lingkot arja arposau ki jingelek kai ki bakan thup ki jingelek kai tanrai kenting mausan maupoint volleyball basketball til debit bat ki weide shu kila yok ru ban penlong ya ka talent show kasap ka phong jong ki Samla bat ke Jingrakhe Thei Bhabriew jong ka Mawkyrwat. Ya kanam Thei Bhabriew jong ka Mawkyrwat layo da ka Sss Ibadapynhun Lyngkhoi bat ya kanam rangkan sai layo do Mr pen bhalang snaitang hakane ka sngi layo jingkren lingkot da uba kitbor sing lingdo president Sing Samla Shnong Mawkyrwat bakum ka Sing Samla Shnong shibun ki kam baki dale na ka benta ka Shnong ha shibun ki jing e baki yakendu haga jing ya lenti jong ki kum ki Samla ki bapet ya ka jing bha po ka Shnong ka thau ka jing penlong ya ki bakum ki ni ki jing le kai bapher kalong ru kum shibenta bante song ki khun Samla hapo ka Shnong banya long ka wei ba ru ban lai naki kam sniu kham tam ya udrok hakane ka sngi la yo ru ban penkup buram ki nongkit kam barim jong ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat kum ju ru ya ki rang ba Shnong bat ka jing ai song baru ya ki nong ya shimenta bapher hakane ka Jingrakhe ka Jingdap Lai Snem ka Seng Samla Shnong Mawkyrwat hakane ka sngi na lor ukong san uba Renikton El Tongkhar la don lang ru uba Robert Jun khar jarin ki nongkit kam jong ki Seng Samla Shnong ba marjan ki weide ki rurang ba ki balasha khot sngobha.